Nyngkong nakaliang jong kamania ministry ni penpau ya ka jingsngewnguh U Blei wala penyo hangi ya ka nikalat ban wanlam shapi ya ka nika program ka bangi ai kerseng ya ka Lyer Jingpynkhiah haringkat ka jingduai U Blei kyrkhu yangi bat ya pilang baroh kiba yo ban peit ya ka nika program ngi pediang sobha ya pi kiba peit ya ka nika program ka jongi ha ka nika por bat ngi duai U Blei lingba jong ka nika program kabangi wanlam shapi na kamani ministry kanlong ka jingkyrkhu na ka bynta jong pilang baroh ngidon hagani ka por ya Miss Deovalente Wells Lyngkhoi ibangi jukhot idio ide iwe na ki frontliners haga jingyakun yauniu knyang jingpang covid khat khandai idon hapdeng jongi banyathu hapi ya ki kamba badi ki pynlah ki U Blei ulale haga jingim ka jong ilamat ya gejing pang bat ya gejing shitom la bon teligisnem Henry U Blei ula Pynkyah ya ilamat ya gejing Pynkyah ya gejing don ringkat ke jong Blei hapdeng jong gini gejing pang bat gejing shitom ke jong bat hagani ke por hakabaga perthai shitlup kaya kun yauniu knyang jing pang covid kat khandai mai kum iwe na ki frontliners ila dei ban pendap ya ki duty ki jong kiba na kaliang jong ka hospital hagaba tray kila batha ya be in pendap ya ki duty bat kum iwe na ki frontliners ila pendap ya kita ki duty ki jong bat haga jing pendap ka jong ya kita ki kam bat iki kamram ki jong ila yo new knyang jing pang bat la test positive Henry ngi ainguh U Blei bat ka jing shanya ka jong U Blei bat ka jing aitilut ka jong U Blei U Blei ula Pynkyah ya bat dei tang no new knyang jingpang Henry neki jingpang ki ba bon sertap ya ke ba ilamat ha ka jingem ka jong bat ha ka ni ka por ngin sha score ya ka testimony la ni ka jingpla shaman siem ka jong idio ya ka ba idon ya ka ban ai hapdeng jongi ha ka ni ka klimat para bangit sa sisian pat nga ai kublay phi agar tenggi jong Jesus Christ unong pen mat unong siu spa ujongi nga ai kublay khamtam na benta kamani bagi ai nga kani kalat ka bangala banya sam lembat phi khendiat halor ka jing shem jong ka jing shem plamen sim ka jing em ka jonga la ni ka testimony ka jing em ka jonga hoi mentala khat lai snap mai nga laya chibon ba ki jing tenju bat ki jing ki banga ye shem ha ka jing em ka jonga hoi haba ki bre ki ba ithu yanga ki ba kendu yanga bon sin ki mot ba ka jing em ka jonga ka long ka ba ya ba ye renti bat ngalong ibre ba shat ba khlan henry kam shim long kanta bat henry nga ainguh yu trai de na mar ba ka jing it ba ka jong ba upen long yanga kumne kambanga long menta kidon kat tu kat ni jing shem ki banga nga le ban pelingkot kat bala bangan ya sam lembat phi kani kapor ka jing shem ka baning kong kalong apo CMC valor hadin chisnam ka banga puli apo CMC valor ka tao ajar pra kapor ka banga don duty apo ka duty room ka jonga nga kansan ngala kem tlot bat ngala kelon hangta bat ngam shim na te brio bat komta kila ra nga wot shapo emergency department bat hangta ki doctors kila check bat kila le ki test ki babon rukam hangta kila lap nga banga don ka migraine bat ngadon ka jing stom haga benta jong klong snam ujonga hakaba uklong snam ujonga shimla ban pom snam bat shim la ban trekam hakarukom gabade bat hangtai ki doctors kila refer nga shapo ka cardiology department bat la le shibon ki test bat kita ki test ki bangla le habakadu ki doctors ki ong banga don ka ni ka we ka jing stom ka ba ki ong ka neuro cardiogenic syncope hakaba uklong snam jonga shimla ban pom snam ha bat kumta ki doctors kila persyang ban ai shwai nga ki dawai ngaladi ki dawai kumta lakat tu kat ni senam bat hadin kata hau hajar khandai kadai ka senam ka ba ngamla ban klet ba bon palat ki jing tenju bat ki jing stam ki baban yang hau ni usnam bat hau ni usnam hajar khandai ngala stam ha benta jing ki lungs ki jonga ngala yo ya ka asthmatic problem ngala yo ka jing pang sahyo bat kumju ngala yo ka jing pang ha ka benta jing ki sneer ki jonga ha ka ba ki sneer kim shimla ban teliat na ba ka sneer ka jonga kala yo ka jing stam TB bat komta
ki doctors kila advice nga bangam long shu bangan bam nakashintur ka jonga bat kumta ngala shuthia ha ka ward bat kumta ki doctors kila shu ai ngai ki drip bat ki vitamins tang ban ai bor nga bat de kata ka por ba hayeng na sam kila wan bat ime ipar kila don ring kat bat nga kata ka por bat ki jing sumar kila nang yai bat de ka ship house ri ubanai April arajar khandai kani ka singi ka bangam la shu ban kilat ha ka jing em ka jonga ha ka ba kani ka singi ka bang ashtam ha do kata but ru kilap rai nga sha ka gastro ICU ha ka banga ngam te brew shu nga klem te brew kum ba ship ho kan tai ai kum ba ki la yatho ki doctors ba ki nurses ki doctors ki la yatho ba ki la le kat bala ban yarab yang nga banga la ban ring men sim biang han re kata ka por ngam shim la ring men sim shu but ngam shim la respond ai shu ki doctors ki la le ka CPR kum jo bekin pen sustain kata ka jing em ga jonga han re ha kata ka por nga klem respond issue but day kani kapor ka banga shem ngamat ka jing shem ka bakham sngo phalla ha ka ba ha kani kapor ka ba kenja nga poisha ka bai ka jaka ka ba ithiang hadu kata ka jaka ka ba kenja hadu kata ha ka ba ngapoi kata kapor bar ngai I ya uwe ubriu ba phong ki jan ki bale bar hangta ula betin yang ba ula pen I ki kiti ki bala mong ki jong u bar ki jar ki bala mong ki jong u bar hangta ngape ya kador khamat ka jong u bar ngai thu ba udi uji sukres hangta uji su ula bat ki kiti ka jong a bar ula ya lam yang a shiki ba bon ba ki jaka bar komta ngalaya kai bat u ngalai thu khana ngalai kren bat u hangta bat ngala ongru uji su kata kapor ba try kwa bangan dan no bat phi ngam kwa shu ban le chite sha perthai nama kani ka jaka ka ithiang sha ba palat ngam kwa shu ban le chathe re kata ka por jisu u ang nga ba khon pe chane kam pa de ka por ya phi ba phindan ring ka bat nga ngadang bon ka jing thumu ngadang bon ka plan na banta ka jing em ka jong phi khelet biang sha ka perthai bat ya tho ka ba phi shem ha ka be ka sing an sa wan ban shaw ya phi bat komta kata ka jing kren ka long ka ba jrong hadu kata en re kata ka por hi u jisu la pha biang ka man sim ka jonga sha ka prathai sa shi sin mangala ban ring man penher man sim biang but de kata ka por ba ki staff baroh jong CMC hospital ki ba sumare nga kata ka por kila bataya nga bangalawan ngal ka man sim ka jonga kalawan biang bat ngala ban ring bat penher man sim but de hang tahi palang ngala kamyo bor bat kumta la discharge na yanga na po ICU bat ngala let chabot bat kumta kila nang ya kisngi ki por bat nga julai ika regular check up ko jonga po CMC valor man la usnem bat they hadin lies nem tam ba nga mat ya ka jing stam ka ba compare ka ba ha ka por ka ba nga kalan hayeng am shim la te brev bat ru kumjo nga kamet ka jonga kala peja slam hadu kata bang klem response ha kumar kumta imei badi pai jonga kila ra no yang awut shapo Nigrims hospital bangan yo ka jing sumar ka bakar ke badai ha gani ka por be ki doctor sapo apo Nigrims kila rai bar kilo ang ba ngadan kam ya ka emergency surgery barakata ka por ki doctors kila pej bar ki ong nga bangadan kam yu pacemaker yo uni battery wala man pen khlan yu kulong snam jonga bar kumta hi imei badi pa kila ya menjur bar ki doctors bar kumta kila sumar yang ha ka khanyo tarik u February arajar khatwe bar kata ka procedure ka ne kumba saw kanta bar nga ainguh yu try ba kalong successful kalong ka bala job bat hadin nang ta ngala la ban khamyo ka met ka phat ka bakoi ka bakhya but they hadin kumba khandai snem ba u battery jonga ulas dang u pacemaker jonga ulas dang bantlot bat ngala poi biang sha CMC valor bat ki doctors ki long hinga ha uni usnem hi arajar arpho bunai February ki ong ki doctors singa ba ki don kam ban pynbit khendiat ya ka jing tiet jong klong snam jonga namar ba klong snam jonga kata ka por umshim tiet rinti shu don ki por utit stat shaba palat bat don ki por utit suki shaba palat kumtai doctors iba pe yanga shapo CMC valor ila yanga ba ide ban le ka bai ka procedure ka ba ki juang ka EPS RFA te ha kata ka por nga don ringka ba di hinman arkmi jonga iba ya kershan ba nga kata ka por ba ngiru ngila menjuri kata ba de ha ka khat saw tarik u February hajar arpho ba ki doctors kila ibet ban sumar yanga ba kumta kila le ka ni ka procedure ka ba ne kumba saw kuntai ba kalong ka
ke experience ka bakham long painful ka bakham stom yang adu kata-kata namar bah kan ka por bakile ya kan ka surgical procedure kan ka por kim shimla ai anesthesia la ni kim shimla ai nga kan nu ka dawai ban penyo athya kat ka ba ki le ka por ngai osngoi ki jingdung jong kitari ki jingdung jong kitharnya bat kumta ter bat kalong ke e ka ba sngo jinjar bhaya nga bangan la ban ko pap bangan la ban sha ya kita ki e baro na ngai osngoi lo ka ka ba ja baro ka por bat de ka por hi ba ki doctors ru ki la pha kita ki electric shock ba kita ki electric signals ki ba pher sha har ujonga bikin penkendet yo har jonga ba bikin thang ye ki kat tu kat ne ki benta jong ki tissue jong har jonga ki ba penlong ye o long snam jonga ba unum ti rinti ba kata ka por hi ngasngong ba ka beneng ba ka kendo ko la ya kendo ba la so stom do kata na ba kata ka jing stom kata ka jing kende jong long snam jonga ba kata ka jing ot jong kita ri ngasngo kala tharah do kata ai ka met ka jonga bat ru kum jo ngamsngo la sho ban sha bat ngasngo ko bangan chu give up kata ka por bangan shu ong ta kenyo la biang ngan mi no ngan let no bat kum ta kata ka por ngala sngo du jing kan men shi bon ngaso kum ba om dan blei shu kata ka por andre de kata ka por ke banga ngashu duwai utrai ringkat ki umat ki jonga ki doctor suruh kata ka por ki kata ka jing pat ka do no ka jonga kata ka jing stom ka jonga kila duwai ringkat bat nga kata ka por bat ru ngala keren kini ki kente na uji sukres ngalong try la da me de U Blei u baim terus ngobha ban perlan no yang ni kini ki jing pangas ngom ba ngam la shu ban sha bat try la da me dang ibet ban pene ka jing em ka jonga to perlan no yang try am la shu ban sha ngobha ban perlan no yang try malaya ringkat bat nga ki them ki serngiu jo ka jing ya ha ki snem ki baladem ba ko ba me men ya ringkat bat nga ru ka ni ka por bat kumta hi ngalai ya kak sang ti belai ke jong Jesus Christ ulawan kata ka por ba ulah penlat yang bat kumta ka jing ai bor ke jong Jesus Christ ngalala ban yaisha kata ka procedure hadok nadap bat hangta hi lawan ra no yang shawon bat ngalayo ka jing kot bat ngalas ngo pengat shibon rei de ade kata ka por ko ba ki doctors kila advice nga kumba pra kantai bang amlong ban khi khendia ru na mar ba lada nga khi kala ban don ka bleeding hang ne hang tai bat kumta hi ngalas ngo shibon rei ngalas yu yaisha bat hangta ngai ka jing penlai ka jong Jesus Christ ba de tang haden shi sngi nang ta hakakhat san tarik u February arajar arphau ki doctors kila ibet yang ban discharge bat kumta ngalayo ka met ka phat ka bokoi ka bakhya bat ngalala ban wan chayeng ro ringkat ka do anut ka jingkemen bat ru kadan ka bai jing syem ka bangadang shu syem men kini ki banai ki baladap namar ba nga de iwe na ki frontliners jong kani ka pandemic bat nga kum iwe na ki radiology technologists ibanga tre possible hospital shilong kum tang la de men len sha kani ka covid duty bat kade ka sin ka basaw ka ba nga le kani ka covid duty kade ka arpulai tarik u banai julai banga la le sha kani ka duty bat nga la pendep kani ka duty adu ka lai phau tarik de ka lai phui tarik ba ki doctors ki phone nga ki ong ba ngala contract yu ni COVID-19 bat hangta hakata ka por ngasngo kumba ngam nang shu ban batai ka ta ka jing syam ka ta ka jing sngo ka men sim ka jong andre ngala syukran ya U Blei ngala syu kren bar U Blei ta ka por ong try kum no kum ta haba ka ni nga ngala duwai ka jing ke ka jing da ka jong me ngala syakri me kini ki snem ki bala le ka ni me dang ai nga ka jing tenju ka ka ni ngam la ban sngo thu andre ka ba khadu nga sngo thu ba try pa sia nga ba U Blei udan la ka jong ka jing thmu U Blei udan la ka jong ka plan dak banta ka jing em ka jong bat ru bangade ban yaisha shu khanang pa kaburam ka jong utrai kanang la ban yai pau lingba ka jing em ka jonga te komta mar kila penra kila ra no enga sha po IIM apo corona care center bat hangta kila ainga ka jing sumar hangta ngala isolate la de komba khan rius ngi oi kam shim long ka jing syam ka ba
suk yang hadu kata-kata kalong ka ke experience ka ba hadu kata-kata namar ba hagi por ki bangal adap habang pangasdam ime ipa ki henmen ki para ki jong ki judon hasenda jong haban yarap yang haban kener ki kiti ki jong ki bat ngabat akani ka por ka de ka por ka bang haban ya khon hi marwei ngah bandon hakini ki khan reus ngi kalong ka e ka bam suk yang ka pachinjar shibo namar bang ayo ki symptoms ki ba pher dan kipor ke ba ngamla ban ring ban sim ba dan kipor ke ba ngas ngujir ho ngas ngushit men ngamla ban bam ngapre ngapang ka khle ngak khle ba ngam yo thia ti hagane ka por ngas ko ma de thang uji sukres hi uba ulong balong uparlong uba jantam ubala banya dan ring ka ban nga ubala ban dan ka ban nga na du step du mi ngai le ban penlut ka por ka janga shibun ban ya selok bat uterai ban ya kren bat ublei bat aku bikaliang ainguh ya una maring baka deka quarantine ka bangasa kumba khan reus ngi ngas ngo kumba kata kajing ade ka jonga ka bajong utrai kalau nga bajan hado kata ngala ban penlut por bat ushi pun ado men step ado men miet ngala ban ya keren badu ban ya selok badu bat ngayo isha ba udai tang mo u Blei u balong u parlok u baya jan tam bat nga ubam ju no yang bat kumta ki da ka jingkershan bor jing ki para marjan jo ki parlok jo ki bahayeng bhasem kala nang yo bor ba kumta ru ki doctors ki ba peit ki angaru ki long ki ba ket khia do kata ki lanang ai nga ki dawai ki banla ban pen khlan ki immune system jonga ba kumta kala nang yo bor ba dai ha ka khan riu tar u banai august ar hajar ar pho ba ki la discharge no yang nang te na po IIM ba ki long ki doctors yang ba ngala long negative ki la ngala test negative kumba RCNA bat ngalayo ya kajing kwat kajing kya bat nga ainguh yu tarai ba shim la no yang awat hapeng kini ki jing wat hapeng kini ki jing tenju ki ba ngalaman bat kani ka por nga ko aban ong ba haba ngidon kono ka jing ka jing em ka jungi tungin phai ki khmat ki jungi shu uji sukres ngin ya ring ka bat u ngin kerpat yu ba unla ban yarap yangi bangila bandum banginum red min si banginum do jingkan men bat ngitep bangidon U Blei uba la ban le ki paro kanum ja khlem ka jingtep ka jong khupa uba habneng bat usnyu khle u jongi unum hab khlem ka jingtep ka jong uji sukres oi ngakwa ban shu ong khandiat komba u petros hakapor ka ba ui ya uji su ba uya halor ka duriau ula ong ya utrai ba mauru ku ban ya barang ta ula ya ka duriau hasla jong ka hasla jong ka duriau kapor ka ba udang phai ki khmat ki jong u sha uji sukres shim langam bar kapor ka ba ulas dang ban artatien ulas dang ban phai ki khmat ki jong u sha ka diang sha ka man ula pet ye kita ki le elang thari ki ba be ha kata kapor ulas dang ban ngam ti ngakwa ban ong kani kapor ha ba ki don kinu ki jing ai ba ka jing em ka jongi ai ba mangi ba ro ngin phai ki khmat ki jongi sha uji sukres khanang bangin num ngam ha kinu ki le lang thari jong kani ka purthai ti aku aban ong kani kapor ba uji sukres ujongi udai unong job uba khraw tambat ula job ya kading phana ha ulum kalbari ar hajar snam menshwa ula job iki jing pang jing stam ula job iki jing ba ki jing tenju baro badru bat U Blei jongi ulong U Blei bala man le ki baro bat kaburom baro kalong sha uji sukres uba hajrong tam nga U Blei sa sisien pa de phi baro kerteng jong uji sukres amen. Namar ketuka testimony ya kabangi ngeli osngau lingba jong idio kabalong sya ka bor yang bat yang ilang baro ban nganget ye phi ki bayo osngau bat ki bayo i ya ka program ka jongi ha ka bor bat nganget baling ba ka testimony ka jongi kalalong sya ka jing aimen siem yang ilang baro ha ka no ka jing shem ka jing kendo ka jing pang ka jing shitam ka jongi ha bangi phai shu Blei ban bangi yet yo Blei ni sha yo Blei bun kta ya ka jing im ka jongi ni ngai bangi no mat ya ka Jingpynkhiah ka jong Blei ti hagan ni por pat ngan subhaban khot ye ba ador ya ka bain ai hapleng jong ya ka ni jingrai ka ban longkum ka jingpin scam ya ka ni testimony ya ka bangingili osngo hagan ni por ka jingrai ka bai ba ador I don ban ai hapleng jongi hagan ni por ka dei shapang ka jingkta ka jong jisu ka ba pengen mau yangi larangi sha ba jisu un kta ya ka jingim jonga jong phi compare ki no ki jingpang ki jing shitom ka bangingi mat en ringi no mat ya ka Jingpynkhiah ka jong Blei ngakan mawi ka sam ka jong David ka sam ka ba shispa lai ka khot ka balai u David wang u bala ban shna ya ka jingpang jong pha baro
But u David u kam kren hang ni ya ke Jingpynkhiah ka bah ka min Syiem ka bam don ban nu manu bala ban Pynkyah Henry ka batang U Blei ula ban Pynkyah ha ka sam ka ba shi spotlight ka khot ka Nyngkong bat ka ba ar u David u dang kren hala ka jong ka min Syiem u pen kan mau ya la ka jong ka min Syiem u ang ku min Syiem jong at kur khu yo try but baroh ka bangai ka kerteng ba khu jong u ku min Syiem jong a to kur khu yo try but what glad ya ke jing le bha jong u baroh but agar khot ka balai wong u bala ban shna ya ke jingpang jong pha baroh but ka de ke jingpang ha ka min Syiem ka ba David Ukraine ha ka ni ka sam ka ba shi spalai na ka lingba jong ka ni ka jingrai ka bangin ti yo sngo ha ka ni ka por ai bangin sha yo ji su bon kta ya ka jingim jong ha jong phi compare ki e jingpang ki jing shitom ki bangin idon ka ba ka jingpang ha ka met ni ka jingpang ha ka min Syiem u Blei urang ka bor man Pynkyah ya phi na fi sha yo u bon kta ya ka jingim jong phi ha ka ni ka jan mit ka jingrai ka bangin yo sngo ha ka ni ka por ka long u kta ya
din bangilio snow ya ka tu ka testimony bat kum ju ru ya ka jingrai ka ba pin kan mau yangi bahagi no kinu ki jingpang ki jing shitom ki bangi ngidon abangi sha bo jisun kta yangi nginyo ban mat ya ka Jingpynkhiah ka jong u bat abang sngap ya ka testimony ka jong idio bat ka jingrai ka bai ba ador ila ai apreng jongi ka ba pin kan mau ya ka jingkta ka jong jisu ngakan mau ya ka wei ka contain na ka ktien ka jong play ka contain ya ka balat ho ha ka gospel ka jong Marcos ka lanong ka san ka contain ka balat tip ya ka kum ka contain ka ba pang mi snam ka ba kata ka jingpang ka lalong ka identity ka lalong ka jingithu ka jong ka bat na ithu ya ka kum ka contain ka ba pang bat khat art li ki snam ki jingpang ki la ban ya ka Henry ka la mat ya ka Jingpynkhiah ka jong Blei bat ling ba jong kani ka jingjang ko am pen kan mau yang ya pi ba pet ya kani ka program artli ki ka ba Nyngkong ka bangi yo i ha kani ka kentai ka long bangi yo i ba kani ka kentai hab deng jong ki ki jingpang ki jing shitom ki ba ka mat kalawat lut iki lat jingirap baroh kat ki ba ka kalaman yo kalawat lut iki jingirap iki ba ka kalaman yo larvin pet ha ka khot ka bas arfun rio jong ka gospel ka jong Marcos ka lenong ka san ka khot ka ba arfun rio ka ya thu yangi bakani ka brio kalawat lut iki lat jing sumar baroh kat ki ba kalaman yo Henry kala nang pang penban ha ka jaka ba kan yo kot kala nang pang penban kala poy ya ka kut lat jong ka jingim kala pelut lut ya ka spa ya ka pau ka jong ka baroh ba kan yo ya ka Jingkhiah Henry kita ka jing persang jong ka baroh ki long le no ai ngakan mau ya ka jingkren ka jong ka Lily Tomlin ka badai ka American actress ka writer but ka comedian ka ong ya kini ki kentin ka ong the problem with the rat race is that even if you win you are still a rat ka jing hi bat ka jing mare thong ju ki knai ka long bawat haba pi job pi sa hi ki knai ka kren ya ka jing im ka jong ki priu ka ba ka poi ha ka kutlat ki jing persang ju ki baroh ki long le no ai bat ka poi ka kutlat bat ka long kumju ya ka ni ka priu ha ka ni ka gospel ka jong Marcos ki jing persang jong ka baroh ki poi ka kutlat ba kan yo ya ka Jingkhiah ka ba arpat bat ka bang kwa ban pin kut kum ka jing pin kan mau ya pi ka pet ya ka ni ka program ling ba jong ka ni ka priu ka ni ka kentai ka papang mi snam ka bang sham ka ni ka gospel ka jong Marcos ka ba ar ka bang yo i ha ka ni ka kentai ka long bawat la kala du no ya ka bor ba kan ya shaprang ka jing im kala poi ka kutlat ka jing persang jong ka baroh ba kan yo khia ki long le no ai Henry ka ba sngot tanat ka long tang ka wei ka ba yai sa bat ka ta ka ka jinget ha ka gospel ka jong Marcos ka long ka san ka khot ka ba arhu pra ka ong larang a shuyo kta ya ka jankup jong u ngan sakhia kata ka ka jinget ka ba ka don larangan shuyo kta ya ka jankup jong u ngan sayokhia nga kwa ba nong ipiru ki ba yo i ka ni ka program bat ki ba yo sngap ki ba sngap bat ki ba yo snow ya ka ni ka testimony ka jong idio lara fi don na pleng jo ki jingpang ki jing shitom Henry lara fi don ka jinget ka ba scam balar fi yo ban kta yo jisu balaru jisu kta ya pi ya ka ni ka janmet pino amat ya ka Jingpynkhiah ngeit U Blei un Pynkiah ya pi ling ba ki jingpang ki jing shitom ki jong pi baroh para ban pinkut ya ka ni ka program ngakwa ban bo ha ka jing dwai lara don na pleng jong pi ki ba pet ya ka ni ka program ki ba na pleng ki jingpang ki jing shitom kala ban long ha ka jingpang ha ka met la ban long ki jingpang ha ka mensim Blei ula ban Pynkiah ya pi lara firu pi don ka jinget ka ba scam kum ka ni ka brio balarang syok ta ya ka jankup jong ngan yo khia piru ni yo khia na ki jingpang ki jing shitom sha bo jisun kta ya pi ha ki ni ka janmet na ki jingpang na ki jing shitom ki jong pi baroh but kumang lara ka don na preng jong piru let's say ki frontliners ki bala yo snow ya ka ni ka testimony ki jong idio ki bala preng ki jing no men sim ki bala preng jong ki snow jing snow do jingkerman jong ki jing im anong ya pi pai sho jisu shania hu un ai pi ka bor ba pila ban ya chaprang ha ka jing im ka jong pi tung in pendam ha ka jing dwai bat ngin pen kut ya ka ni ka program ka jong i ablei buk pa jong i ba beneng ni dap de jing sngongu ka ba khraw ya me na mar ka jing dorn kat ka jong me lembat ngi bat kerpang gut rai ba mala pla yangi ka money ministry bangin wanra ya ka ni ka program ka le air Jingpynkhiah ni ainguh ya ka testimony ka jong idio ya ka baila ai hapreng jong i ha ka ni ka por ka long ka jing ai men sim yangi bat ngeit ya ka pet ya ka ni ka program ka long ka jing ai men sim na ka benta jong ki ba magiru ki ni bat mat ya ka air jong ka Jingpynkhiah ka manami
ke Jingpynkhiah ai ki met ke jong ki bat ke Jingpynkhiah ai ki men Siem ke jong ki long rengkat ruko tribe e bat kitu baroh ki peit yang ke program ki badan preng ke jingpang ke jing shitom ki badan preng jong ke jing no men Siem ki badan preng jong ke jing do jing kermen na ke jing im namar ki jing persang jong ki baroh ban yo khia ki long le no e kumbalong ke ke kente ke papang misnam ringa duai ku Kynrad be e ba men pen scam ye ke jing ngeit jong ki balar ki don ke jing ngeit hame ke scam ki no mat ye ke Jingpynkhiah nama melong U Blei balak ban shna ye ke jingpang ke jong i baroh ngau ye ke bango ha ke kerteng ke sama uci sungi duai amen. Tu Blei un kerkhu ye pi baroh